Kiba dei sha madan, kiba dei kwai, kiba dei kot kbor. Balei ngin beh ki leit te? Ki leit artat ki tyrwa artat ïa ka bam. Tang mynne ki la sdang gather phra khyndai ngut te ïoh complain immediately na poh. Ha u kar marken nga shun ding ban si. Te don bok ni complain kumtu te ngi ïa ka ria. Ngi request ym dei ba ngi shu ta haba haba ma haba la dei ka free zone te balei ngin ïa shah ba men buh tu. Ïa wan ka problem shisien ïa. Em dei, em dei, no, done, not at all. Not at all. Don ba phone nga mynne dep khot meeting katu. Don ba phone ïa don security te mynne 2 baje khot meeting katu. Ong peit ïoh shisha ïoh phi leh bakla. Em sar ngi la leh balei man leh. Ïa ba pli ba dei kwai dei tympu dei sha ba ïa ba. Khot meeting mynne ïoh shisha ïoh leh ba ïoh peit ba pli. Em dei kumta. Hooid don katu kane kiba ïa tyrwa sha tyrwa kwai. Ïa kitu kiba da ïa ngim ong re. Don kiba la sdang ban shong. Te don ba complain na poh ha u kar market kein. Te ngi sa ki pyni kitu kein. Actually kitu kiba shu kumba dei kot kbor shu leit artat dei artat ba rah sha dei artat. Katu ym dei katu ngim kum katu ngim pynthut re. Hynrei don kiba la sdang ban pynlang ban ïa shong mynnin. Te ngi ïoh noh complain immediately na poh ka hawker market na ka association kong balei phi shah kita ngim ïohi pat. Hynrei ka officer jong nga ki leh kitu ki ym dei ba pli kitu kiba rah sha rah lut ba rah kwai rah. Te kum kitu ngim ïa beh. Em, phi kata ym dei ma ka don bor, don bor, phim lah ban donkam bakla ïa ka bor. You have to act accordingly as it is, as you should act. Ka mut ka Em, ïa phi ka long peit tang kawei te. Ngi dei ki leader jong ki paidbah. Ngim dei ban leh politik ïa kaba ym dei ban leh politics. Simple as that. Nga la ong hi, nga la ong ïa phi ka jia mynnin, mynnin nga la khot meeting hi. Ïa kiba pli kiba dei kot kbor, kiba leit dei sha, rah ka tli ka chiba leit kumtu, kiba rah kwai, ngim kum ïa kitu ngim ak re. Hynrei mynnin ka don kiba la mut ban ïa pynlang ban ïa shong phra khyndai ngut, te ngi ïoh ka complain na ki para hawker te ngin hap kariah noh kein. Kata dei ka lynti. Mur ban shu, phin shu leh kat kiba leh phin ïa pyrkhat ïa ka politik. Ka politik is not now. The politics in 2028. Ym dei ban leh politik ba ym dei ban leh.